Ha ka por ba u Bah Deng Dohtdong u leit sha DC office ban leit phah shon Aadhaar na ka bynta u khun jong u, la don uwei u nongtrei hapoh DC office uba leh disrespect lane u bym ñiewburom ïa u Bah Deng Dohtdong. Kumta u Bah Deng Dohtdong u la bitar jur bad u la maham ïa baroh ki nongtrei kam office lane ki nongtrei kam sorkar, lada ki leh disrespect lane lada kim ñiewkor ñiewburom ïa ki paidbah nongwan donkam, kumta u Bah Deng Dohtdong u sa kyrwait ban pynduh kam ïa ki. Te kane ka dei ka jingmaham jong u Bah Deng Dohtdong. Te paralok, sngewbha ban ïa peit ïa kane ka jingkren jong u Bah Deng Dohtdong bad ka long ka jingmaham kaba tyngeh jong u Bah Deng Dohtdong lyngba kane ka video. Mynta kane nga wan shon dur ïa u khun ha DC office, to kamra DC office. Tang ba iti khynnah im bna ei ei re. Lada ba i don ka respect lane ka jingstad ban respect ïa u YouTuber, tang ba i nang lait ban shah beh kam. Tang ba im bna ei ei re. Nga la buh da u ballpen, nga la dep recording ïa ka jingbym shim khia jong ki ka kam. I leh disrespect ïa nga, Bah Deng Dohtdong, ba nga leit ïa kato ka jaka shon Aadhaar. Wat la katta ruh ne ngam shym pat pyllait re, ngam shym la upload re ki video jong nga hapoh social media. Kata im bna ei ei re tdit. Lada nga target ïa ki briew lajong ban pynduh kam. Kiba bun hi kiban duh kam kine ki briew lajong, kine ki Khasi. Namar ki sngew heh, ki sngew meng, ki sngew khraw. Tang ba kim bna ei ei re ba nga buh ïa ka spy camera. Tang ba ka jingsngew heh, ka jingsngew meng te tdit la bew la palat. Tang ba nga shu ong ïa phi, ngam kwah re leh ban target. Tang ba lada nga leit kano kano ka office, phi leh kato ka rukom, ha ka sngi dang la shrai, phi sa bew beit, phin duh kam syndon, phi leh disrespect kumto ïa nga em, phi sa bew beit kawei sngi, phin duh kam syndon tdit. Nga leit shon dur ïa u khun lajong hapoh DC office. Nga peit leh ki ong phang tai. Ki leh disrespect ïa nga te. Tang ba nga la dep buh ïa ka spy camera ne. Ïa kato ka kong ba shong ha khmat te ngam ong ei namar ba u don uto uwei pat u ba ïakren hangto uwei pat u briew ba ka ïa treikam. Hynrei utai uba shong hangtai pat em u dei u shynrang. U peit ïa ka mobile, u concentrate ïa kata ka mobile. Nga shu peit. Hadien nga la ong ïa phi, hangtai don nongtrei ym don ne? U sa leh ko kyndit ong, oh, nang mut ba la dep nangtai, tang ba u concentrate ïa ka mobile. Hynrei leh ïa ka duty lajong um sngewthuh. Tang ba nga shu ong beit, ta ym lei lei. Tang ba nga shu ong ïa phi, ngam kwah than re ban target ïa u para jaitbynriew lajong, lada phim sngewthuh ïa ka kamram lajong katkum ka duty jong phi, haba phi don ka ha ka duty ban shakri na bynta ki paidbah, lada phi leh meng leh khraw kumto em, ha kawei ka sngi nga sa pynbew beit. Phi la duh kam phi bew. Namar balei phim don jingkit khlieh leh. Ha kata ka por te, ha kata ka sngi ruh nga shu peit leh ki akor, ynda nga la hala, i sa leh ko kyndit ne. Tang ba nga peit ki akor. Kine ki myntri kam sorkar hangne sor Shillong ki da leh poh haduh katta ïa ki nongkyndong. Tang ba nga ong sdang kawei ka sngi te leh. Nga la pyllait nga kawei ka video. Ki nuksa phin sa bew, phin sa duh kam syndon sdang. Nga ngam kheiñ re ba dei para jaitbynriew lajong, lada phi phim burom para jaitbynriew lajong. Ngi para trai jylla ngin target i para trai jylla leh. Tang ba phi ïoh kam sorkar phi kheiñ poh ba ngi dei ki nongkyndong, ba ngi dei kita kiba bieit, ba ngi dei, phi kheiñ ïa ngi ki nongkyndong ba bieit. Ha kato ka sngi ba nga wan register ïa uto u Aadhaar number jong u khun ruh nga buh ïa ka spy camera. Tang ba ito i khynnah im bna ei ei re tdit. Wat la katta nga nang kylli u khun ong leh kumno lei. Pyllait ne pyllait. Hynrei u khun jong nga u sngap. Nga ong kane me ka jingleh. Me khynnah ba nang khie mem bna ei ei. Ngi kiba la heh la san. Lada kane ka jingleh jong me kiba nang khie nang san, me leh disrespect ïa ngi lane mem don kata ka jingburom ïa ngi, ngi ngi mong leh. Na kata phi dei ban sngewthuh. Lada dei ba leit uno uno u rangbah, phi khynnah ba nang khie, lada phim pat sngewthuh, phi leh thik kum bym burom, ngi ngim kheiñ kor ïa kato ka kyrdan jong phi, hynrei Ngi delete nokot nokot ïa phi, ngin pynduh kam syndon ïa phi. Phi dei ban sngewthuh ïa kane kawei. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh ïa kata. Lada phim sngewthuh ïa kata, ha kawei ka sngi balei phi duh kam, phin buh jingkylli ïa uto u officer uba weng kam ïa phi. Te tang katta ne sa ïaid sha ka aiñ, phin ym lah ban ïohi ei. Namar kane baroh khoit ka don ka proof. Lada uno uno u officer uba in charge ïa phi, lada u ïohi ka proof ïa uno uno u briew u wan donkam ha kata ka office jong phi, lada phi leh bym sahñiew, phi bun kam ha ka social media, phi bun kam ha ka mobile jong phi, phim shim ïa kano kano ka kam ba ki wan kita ki public ban donkam ha kata ka office jong phi, tang kata lada weng kam ïa phi, phin duh kam. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh, kane ka dei jingmaham ïa phi khynnah ba dang khih. Wat sarong, wat khlem, wat sngewstad. Tang ba lada ngi kiba la heh la san ngin ïaid da ka aiñ em, phin sa bew. Wat ju sngewstad to jingpule jong phi. Ngi ngi ïaid da ka jingsngewthuh, ngi ïaid da ka jingtip, ngi ïaid da ka aiñ. Kane ka dei ka warning ïa kito ki khynnah kiba don hangto ha jaka ba shon Aadhaar hapoh DC office. Kane ka dei ka warning ïa phi. Na kata ka daw wat ju mlien ban leh kumto. Haba wan ki briew na nongkyndong ei ei, shim kam. Lada phi bun kam ha kata ka mobile jong phi, te ngan sa pyllait kawei ka sngi ïa ka video jong nga. Ngan phah ring hano hano ruh, tad ynda nga la ïoh ka proof, ngan target beit, phin duh kam syndon tdit. Wat ju mlien ban pyndik ïa ki paradoh parasnam la jong. Lada phi don ka service, phi don ka kam, shim kyrkieh ïa kita ki kam kumba phi dei ban leh. Wat ju pyn waste ïa ka por jong kito ki briew ba wan donkam ha kano kano ka office. Lada phim sngewthuh ïa kane, ynda nga la riam ma nga, ynda phi la duh kam, wat ju ong ba dang doh trong ba sniew. Wat ju leh kumto. Na kata ka daw nga maham shuwa. Lada phim sngewthuh, phi leh khnang, phin sa bew kawei ka sngi. Ynda phi duh kam, phin sa dei tang ki khynnah eit kait, khynnah leit khatñiut jongno jongno, ha kata ka por phi dei ban sngewthuh. Ngi ngim ithuh ïa ka kyrdan jong phi. Nyngkong hi ka dei ka respect. Respect. Haba phi don, phi dei ki shakri paidbah. Ha, haba phi dei ki shakri paidbah, phi dei ban sngewthuh ba phi dei u shakri. Wat ju kynrad ïa ngi u paidbah. Lada ngi ngi leit donkam ha kano kano office, phi pyni ïa kata ka sngewbaheh ka jong phi. Lada uta u nongleit donkam office jong phi, um khlem pyni sngewbaheh ïa phi, da sngewthuh bha ïa kane. Ïoh phi bew, ïoh phi duh kam syndon. Na kata ka daw nga la bitar bha nga to sngi ba nga leit shon Aadhaar ruh ïa u khun jong nga. Nga la bitar bha. Tang ba nga don ma kane ka proof, ngam pyllait. Tang ba nga pyllait shuwa ïa kane ka jingkren jong nga. Ba nga ai warning ïa kito ki khynnah kiba leh bym sahñiew, haba nga nga leit donkam ha kano kano office. Ha, phi leh bym sahñiew, ynda nga la maham, phi leh bym sngewthuh, nga sa pyllait syndon social media, phin bew syndon ka kam ka jam ruh, phin duh kam syndon sdud. Wat ju mlien ban leh kumto. Phi leh, nga nga dei YouTuber, ym dei ba kham stad ma phi ïa nga u YouTuber. Hynrei nga nga leh ïa kiei kiei ryngkat bad ka proof leh, da ïaid ïa ka aiñ em phin sa bew. Wat ju mlien ban leh kumto kumba leh ki seng bhalang ha ka jylla Meghalaya. Ynda nga nga leh em, nga leh ryngkat ki proof leh. Wat ju mlien ban leh tok tok lane ban leh bym sahñiew lane ban leh disrespect leh. Na kata ka daw nga maham, wat ju mlien ban leh kumto. Lada phi don ha kano kano ka office treikam ka jong phi, wat ju sngewbaheh. Haba ngi leit donkam dei, wat ju kheiñ troiñ leh ïa u paradoh parasnam la jong. Da phi leh kumto sa shisien, phin sa bew, phin sa duh kam syndon. Wat ju kyrpad ïa ino ino ruh, kato baroh khoit ka dei ka jingbymburom jong phi ïa kiba leit donkam ha ka office jong phi. Phi dei ki shakri paidbah, phim dei u kynrad jong ngi ki paidbah. Da kynmaw bha kane kawei. Phim lah ban long u kynrad jong ngi paidbah. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Phi dei ki shakri paidbah. Lada phim lah ban shakri ïa ngi paidbah, da kynmaw bha kane kawei. Kane ka dei jingmaham jong nga ïa phi kiba trei ha kino kino ki department jong kane ka sorkar jylla Meghalaya jong ngi, wat ju mlien ban leh kumto. Nga buh ïa ka spy camera hangne, nga la dep copy, kato ki khynnah i leh bym bnai, i leh disrespect ïa nga, nga leit hangto. Ha? I leh bym ithuh. Tang ba lada nga kwah pynduh kam ne tang 2 minit 3 minit ka la duh kam ka tdir. U khun jong nga u shong to im puse i ktah i ka mobile, i peit i ka mobile. Hangto jaka ba shon Aadhaar hapoh DC office. Nga leit kynduh ka DC ruh ngam ong ei ei re. Tang ba nga peit kito ki akor. Lada phim lien ban leh kumto em phi sa baw kawei ka sngi. Ba jum lien ban lehkai Bah Diengdoh Tdong. Da phi lehkai Bah Diengdoh Tdong phi sa baw. Nga kat shaba nga leit nga wan ngan ong ïa phi ha kino kino ki jaka kiba phi leh asap ne nga buh beit ki spy camera. Nga buh record beit phi sa baw syndon ha ïing bishar. Na kata ka daw kane ka dei ka warning liah. Ïa kino kino kiba leh disrespect ïa nga em ngan pynbaw beit. Da kynmaw bha kane kawei. Kane ka dei ka warning liah. Ba jum lien ban leh kumto. Nga ne nga burom lut ïa phi, phi trei kano kam nga burom. Tang ba lada phi leh disrespect ïa nga em ngan pynbaw ïa phi. Ngam donkam ban bun ktien liah. Phi dei ki public servant liah. Servant phi dei ban sngewthuh, servant ka mut aïu, phi dei ki shakri paidbah, phi dei ban sngewthuh. Ngi dei kynrad. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Servant ka mut shakri. We are the owner. I am the owner. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Phi ba trei kam sorkar ha jylla Meghalaya phi dei ban sngewthuh. I am the owner. We are the owner. You are the servant. Phi kiba trei kam sorkar baroh khoit phi dei ki servant. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Lada phim sngewthuh ïa kata em, ha kawei ka sngi da nga ring video phi dei ïa ka aiñ phi sa baw liah. Sa baw. Phi sngew tough, phi sngew ba heh beit em ïa ki paidbah, phi harass ki paidbah em. Da nga nga la hikai paidbah. Ha kata por phin la duh kam ma phi em. Stot phin sa kylla thik kham palat ban ïa nga ba duk mynta. Na kata ka daw da pyrkhat bha. Wat ju sngew ba heh, wat ju sngew sarong. Lada ki khun ki kti jong phi kiba la heh la san ruh, da ki trei kam sorkar hikai ki. Ïoh baw, ïoh jot ka jingim jong ki. Wat jum lien ban leh kumto, ban leh ba heh kumto. Nga leit shon Aadhaar nga leit arsien. Hynrei ha kaba arsien ba nga leit shon dur namar u khun jong nga ki leh disrespect ïa nga. Ki leh ki kheiñ troiñ ïa nga. I leh bun kam u khun jong nga u shong hangto. Ha pyrshah ka seat jong u ba u duh u dei ban shim kam hynrei u bun kam ha ka mobile. Ha? Lada u dang bun kam ha ka mobile nang kwah ban ïaleh PUBG, kwah ïaleh game lane kwah ïa text ïa no. Te nai trei ha kata ka kam. Mem pat dei u briew ba nang trei ïa kato ka kam lada kata ka kam jong me, me nang biria, ka khmat jong me nang biria ha social media. Nai trei ïa ka kam. Ïalehkai game. Ïaleh, ïa text samla, ïa text katba mon. Tang ba lada mem pat sngewthuh ïa lade me dei u public servant, lane u shakri paidbah, nai kwah kam sorkar liah. Lada me thied kane kam sorkar ïa me ngin sa pat ap jingriam liah kawei ka sngi. Da kynmaw bha kane kawei. Kato ka dei ka warning jong nga ïa me. U bym ba leh bym sngewñiew ïa nga haba nga don hangto DC office. Kane ka dei ka warning liah. Na kata ka daw da kynmaw bha. Me dei u shakri paidbah. Wat ju sngew heh, wat ju sngew meng, ngam tip ïa kata ka kjat jong me, ka kyrteng jong me, tang ba lada me leh disrespect kumto sa shisien, nga sa pyllait social media leh. Da kynmaw bha. Wat jum lien ban leh kumto.